khublei ïa U Blei Trai Kynrad ba la ïoh ïa ngi kine ki sngi kaba bha, ba itynnad kum mynta ka sngi lei khamtam. Bad kumjuh nga dei Bah Tiborlang Khomuid, nga dei kum u secretary shnong jong kane ka shnong Pyrdiwah. Te kane ka shnong jong ngi phi la ïohi ha ka video ba ka long ka shnong kaba itynnad sha haduh katta katta. Ba dang bun ki dieng ki siej hapoh shnong hapoh thaw, ki syntiew ki skut ruh. Bad kumjuh ruh hangne shnong ki bun ki seng kum ki SSG kiei kiba ïarap ban pynkhuid ki plastik, ban ki thung ki syntiew ki dieng hapoh shnong hapoh thaw jong ngi. Bad sa kawei kane ka shnong Pyrdiwah ruh ka long kawei ka shnong kaba la pawnam, mo, ba ki ong ktien phareng ka famous. Namar ha u snem 2001 haba ka don ka jingkyntur jong ki briew ki sipai Bangla hangne hapoh shnong, ha kaba ngi hangne ha briew hapoh shnong baroh shnong ngi hap phet hangne hapoh shnong jong ngi. Ngi hap phet shatei ki lain shnong Umkrem, ki Kongwang, ki Dawki, ngi hap leit sah ïing basa shatu. Namar ngi wan kurup ki sipai BDR, kiba ong ki sipai Bangladesh mo. Ha katu ka por ruh ki ïing ki sem jong ngi hangne baroh khoit ngi shah khynraw lut BSF, ha ki khar Bangladesh, ki ryngkat bad ki BDR. Ngi shah tuh ki khiew ki baroh khoit, ki tin ïing tin sem shah leit lut baroh khoit. Ha utu u snem 2001 ka shah long kumba ngi shah ragging ha ki khar Bangladesh ha ryngkat lang bad ki BDR. Katu por nga ruh nga dang rit, ngam da kynmaw bha da. Tang kynmaw tang tu ki bheh bheh mo, ki main main kiba nga shu ïohi, nga kham tip briew tu por. Ruh phi la ïohi ki shnong Pyrdiwah ka long kumno, ka shnong kaba khuid kaba itynnad. Bad ka dei ruh trai hapdeng ka Ri War jong ngi, ka dei tang kane kawei ka shnong mo, ka Ri War thaiñ Pulsla jong ngi dei tang kane ka shnong ba ki ong shnong Rithor. Naduh Umsyiem haduh phin leit haduh ka Iren Wahkhen ter ter, ka dei ka Ri War mihngi jong ngi. Trai ka Pyrdiwah ka long kawei ka shnong Khasi kaba don jaka madan, ka long thik kum jaka sha Bangladesh. Phin leit sha lain Assam ruh phin long kum Pyrdiwah, phin leit sha Bangladesh ruh phi ka long ka jaka kum ka Pyrdiwah. Te hangne Pyrdiwah ngi don ar ngut jaitbynriew, ki Adibasi bad ngi Khasi. Hynrei ki la trai shnong paka dei tang ki Khasi. Ki Adibasi ki dei tang ki nongbylla jong ngi shane, ki ban rep sha bri. Namar ngi shane ki briew kiba rep kwai rep tympew. Te Adibasi ki wan bylla bad ngi mynta. Te phi pynkut kane ka jingkren jong nga long nga ai mynsiem bad nga kyntu jur ruh ïa ki briew shnong jong ngi mynta, khamtam kumba ki leh mynta, kumba ki ri ki sumar ïa ka pyrthei, ïa ka mei mariang jong ngi, ki thung ïa ki syntiew, ki thung ïa ki dieng, ki pynkhuid ïa ki plastik. Nga nang ai mynsiem shuh shuh bad nga kyntu jur ïa ki ba khnam leh kham bha shuh shuh, kham pynroi shuh ka jingthung jingtep ïa ka mei mariang ban pynphyrnai, ym dei da ka jingphyrnai jingthaba, dei da ka jingjyrngam jong ki dieng ki siej. Bad ym tang ïa ngi nong Pyrdiwah, hynrei kiwei kiwei ki shnong thaiñ Ri War jong ngi baroh khoit nga kyrpad ba kin sumar bha ïa ki dieng ki siej. Namar ngi lei shane thaiñ Ri War dei jaka ba shit, kan nang bun ki dieng, kan nang pyngngad ka jaka, ka um ka wah kan nang pahuh pahai. Tang kane, khublei shibun ïa phi baroh khoit.